Yn sumar nongpang ki doktor ka Apollo Hospital ha Apollo Trinity Medical Centre ba don hajan Gora Lane, Lower Nongrim Hills, Shillong, kin sa wan ki doktor kiba tbit na Apollo Hospital. U Doktor Ritupam Das, MBBS, GU, FDIAB, BMDSc Chennai, 9 snem experience kum u diabetologist na Apollo Excel Care, Guwahati. Un wan ha ka 6 tarik u bnai Risaw 2025 ha ka por 10 baje mynstep haduh 2 baje nohphai sngi. Ha kane ka diabetic clinic ngi pyndonkam da kine ki jait tiar ban wad ïa ki jingpang ïa jingshitom ha ka met jong phi. Vibrometer bad monofilament. Kane ka jait test ka ïarap ban wad ïa ki jingpang shini kaba lah ban wanrah ïa ki jingthut ha ki sla kjat jong phi. Kine ki test ki ïarap ban thew ïa ka jingïohsngew ha ki thied sla kjat bad ban tip ïa ka jingtreikam ki thied. Podioscan, kane ka dei ka test ban thew ïa ka jingban ha ka sla kjat ne ki pressure points. Ankle brachial test, Doppler test, kane ka dei ka test kaba thew ïa ka BP na ki mat kjat bad ki kti. Kane ka ïarap ban peit ïa ka jingïapher ka BP bad ka lah ruh ban ïarap ban tip lada don jinglang ha ki thied. Cardiac autonomic neuropathy test, kane ka test ka lah ban wad ïa kito kiba don shini ba la ktah ïa u klong snam. Ka ïarap ruh ban tip lada don jingpang ha u klong snam kaba ki khot ka silent myocardial infarction. Khlem ki jingpynpaw dak, ka SMI ka lah ban poi sha ka jingïoh heart attack. Ka CANS ka ïarap ban tip lypa ïa ka jingma na ka SMI. Lada kiba kwah ban book appointment, phi lah ban phone lane shu WhatsApp ha une u number 9485397273, bad phi lah ruh ban shu book online appointment ha ka website www.apollotrinityshillong.com. Na ka bynta ka home collection ruh, phi lah ban phone ha une u number 9485397273.